Fish Bakhuid tung in Dubai Nagabinda Milti Kongsti Pan happening Jimpang Jingshitam Dubai Nagabinda Ethan Bennett Rumbai Sdang exam Dubai Nagabinda Ka Inga Sen John Gilbert Carbani Bad Balari Simli Badikun Jos Yusufa Grace Simli Kamdam Nagabinda Ka Sngi Dapsh Arsnem Jungajink Sacrament Jingandi Kurim Jing Ryan about life spots of po. One para yero you try. Tung Sngi Yaw Jisu Nagabinda Kajinga Egajinkarku Kabaudang Tese Halo Jungi Vei Pai Vei Banginang IT Gajing Dumu Shime Shime Jungi Bau Jisu in Karku Badun Pin Biang Yak Yaki Baro Kamdame Yakaretreat Kabangi Sdang Mindaka Sngi Bakalong Kabasizo Hagajingim Jungi Bri Bara Kibawan Nakaleng Ai Bakajingi du Jisu Kanang Pinsle Yaki Balongi Bri Kibatimai Ha kerteng upa badukon badamensium Bakhuid Amen. Kajinga jung utrai jung Jisu Christ bad kajingi jung uble lem bad kajinga silak jung mensium Bakhuid kindon renkat bad pi barro Renkat bad piru. Tunga sangich por ban pan map nagabinda kila jungi barro babon sin ha kajingim jungi ton ki pop kaba ni buri leze ni shukain sting but namar ke jing talar jangi ngimju perkam ban pai shau Jisu but bun sin ngilang kumu David ke jing jai tu jangi ke jing gain sting jangi kayalam ingi pop nginang puson halaka donur kamen siam hadukat no ngijingai na Jisu hakatin ka tilij hakajing le jing kam jangi haka perkat ka perdain jangi hakajing kwan jangi ngilale pop ai bau Jisu unamap yangi unang sait kud yangi Jisu be it sait kud yangi dagas namba kardor jame naginigi pop baro ki bangilale nga pala au blay badan bor baro bad happy ko himen ko para Bangalale pop shibun daki jim parkhat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala janga daki jingle pala janga daki jingle pala bakrao janga namar katha agar phad yakamaria Bakhuid kabaya isa kati suti yaki angel bad kiri khoi bad yapi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jangi Ublay badan bor bar unis ne yangi badandala mapigi pop jangi unyalam yangi shaga jingi mbam jekut Amen. Good try to Oh
nginia duwai nagabinda bara ki jingang nur jangi nagabinda ki jing dumo shimet duwai nagabinda ka inner healing retreat ka bangi Sdang na duminda kasngi babaro ki bawan nakerlang kinyo jingai ki jingar ku ki jingu trai ba kinyo kamen siem ban pai shau Jisu bawin pen koi pen kiai ki ba pang ki ba shitam na pareng jangki ngi duwairu nagabinda baro ki kinna ki badan ha pareng ki exam ki ba Sdang ki exam ba ka bor Jisu kanang sutid hako kapo jangki bakindon ke jing shampang bakindon ka memory bankin mau iki baro ka baki pule ko blei badan bor baro by im junom to penyait yaki kam jangi khat kum gamons ngabha jame kanamba haka kerteng jongukun by ide jame enang pen royangi haki kamba bha dautrai jangi Jisu Kristo kun jame uba im bar san sharengkat badme haka jingelang kawe jong men sim Bakhuid ublei junom la junom Amen. Kajing pule na kitab Baaru Samuel. Kalajia ba haka proem jong katagasnem kapor bakisim ki jule jilet ma. Uda bid ula pha ya ujoam. Ringkat bad kinong bud jong u bad ki Israel baro. Bad kila penjulor ya ki Amon bad kila kirkud ya karaba. Henry uda bid ula sa Jerusalem. Kalajia haka wei kijan mid daba uda bid ula ki na kajan thia jong u. Bad udang yat kai halor tunumi jong kaying usim. Ba ulay i na tunumiyeng ya kaway kakantay ka barang sum. Bad kata kakantay kalalong ka babahabriw sibun e. Teo David ula pahabriw bad ula tokit syapang kata kakantay. Bad uway ulay atu hato kamday ka Batsheba. Ka kun u Eliam. Ka tengah u Uriah nung hid. Kumta u David ula pahayak briw bad kilawan yalam yaka. Te kalawan siya u bad ula thia bad ka. Te kata kentei kalapun bad kalap haktin bad yathu ha udabin. Ngala sengkun. Kumta udabid ula haktin yau joam. Pha syanga yau Uriah nong hid. Bad u joab ula pha yau Uriah sya udabin. Haba u Uriah ula wan sya u. Udabid ula kali kumno u joab ula le. Kumno kipat kilong bad kumno kathma kayan. Nang tau David ula ong ha Uriah. Khilet chalaying bad sajla kikchan. Te Uriah ulami nalaying usim. Bad ula pha nadin jong u kaway kajan ay subhana usim. Henry Uriah ula thia hajan khang kaying usim. Lembad kishakri baro jong u kanrat jong u. Bad shem lej hiar shaying lejong. Te kilayathu ya David. Uriah shem lej hiar shaying lejong. David ula khot subha ya u bad ula bam lang bad ula di. Bad ula pendi ya u hadu ba unda buan. Bad endamid Uriah ula Lait-ïa ahla jentia bad kishakri jong u kenrat jong u. Henry shem lej hiar setia haying lejong. Endamen step David ula tho kasithi jau jam. Bad ula pha ya ka hakakti Uriah. Ha kasithi ula tho. Bu ya Uriah hakmat du ha bajur e kajinyale. Nang ta phet no na u. Bad undub sya pom bad unyam. Te katbau Joab udang kerkut dia kanong ba. Ulabu ya Uriah hagajaka kabau tim. Badon kibriu kibasatar. Te kibriu na kata kasnong kilami. Bad kilayale baru Joab. Badon kato kane kibriu David. Kibaraklon hapdeng upaj ba. Uriah unong hidru ulasya peniam. Kaktin jong utrai. Gisango yaule. Sam san kuwe nombar nyau spa lai pukra. Nyau spa lai pukra. Antifon ba. Donut baku jangan tutau. Tupen skem ya kroy kamon bacing mut jangan. Isne yang ngap lekat kum jing bai ka jong me. Bom jong apen
Sai no kasang jong ayang asad kushushu pom jong nga pra kaya idol machong donut Bakhuid Nabam lapan pau yu kecing maya jong kai maha kirit kiria. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengkat bat pim. Kajimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Markus. Kaburam hame kutrai. Jisu la ong hagi paid ba, kahima uble kalong kumba ubriu, ubet sembai halinka, utia min mit, baduki min Sngi, badgi sembai gispe, badgi san, upat umtip eye, kumno kajia, kakindo naladehi kapinmi, ningkong ya ujingtang ubalung, nangda sa ya kakop, Bat nang da sa ia uterjup keu balamet ba hakat kop. Henry mar ia I ukeu shisundon use la karashi namar ka ayam ot kala poi. Nang da ula ong bat ngin I pinyasurim ia kahima uble ne daka ka parshi ngin batay ia ka. Kalang kum usimbai sinapa, usimbai ubaritam,
na baru ke sembai haka pertai haba dang bet ia u haka kendau henry enda la bet ia u he usan badu kelalong u jingtung u bahe tam badu se kitanat ki bayar hadu baki sim kasuin kila ban ia tau skum hapo kajingka dengan jongu badda bun ki parshi ki bakum kine ulakran ya kaktin haki haka rukam bakila ban pepang umju kran haki kalam ka parshi henry haba uladon tang badla ki senran ulabatai haki nadong shadong ka gospel jong utrai Katingarai ame ko Chris. ko himen ko para ba yid how try Jisu Christ ngila yos ngo na ke jimpule ba utrai ukran hangi kumno ngedeben im ya ke jingim larangis nga bhana ka kitab Samuel kabakran hangi syapanga pop jongu David ulalong usem ubadon ka jimpens le kerpanga jongu ble halo jongu bade uble ula jid yawu bade uble ula penyadi ka jingim jongu bade uble ula kendiu yawu syaka kerdan usem naka jinglong unangap lambarot syaka kerdan usem Bunsin habangi peit ha ke jingim jongiru ngidon kum gene ke jinglong ka jingstang jongi kalong barit henry haba ublay ula ya trailang bad ka jingim jongi ngistang ban long ke bahe bangistang ban he ban san ban ngila lese ngila yo ya ke kerdan ka kaspa ka po ka nam ka buram henry ka jimma kalong haba ngistang ban klet ya ka jinglong rit jongi ngin poi shaka jimbakla ngin poi shaka jingchot u David usem ude ben yada ya kari ude ben yada ya kipaid ha karijo penban ulakala lam gadaw jong jimpenchot kawai ki ingasen but ladangi pet benia ha kajukas ni ulale kumba san tiliki pop but kam kerpang ya persya ya ka santili ki hukum kaba uble ula ai but ulalong uba lesniu hadu kata na ka kerdan utsiem ulakyad shaka jinglong unong pop bashir kay ke pop kaba ulale ula ninggong ningshap ladangi peit ngilaban yo I ula klim bad kawai ka kende bad habangi ong ula klim ya kalok bad kalok jong uria kaladondro iki pop kababud hadin ba ula lekane ka pop kay ka balajia ningong ningshap ngilaban yo iru shwa ba un klim ula kwan ya kalok jong marjan hukum kaba persya ya kane ka jinglong kaba bunsin kawan ha ka jingim jengki beriam nangda ula tu haba ula kwan ya kalok jong marjan ula tu iaka ula shim iaka tiar jong kibe ne ula shim yaki bru jong kibe pa nangda ula yang lamler ula kren lamler ula yang saki lamler ban pinwandur ia ka jingkwa jongo ban buri ia ka pop ban buri ia ka jimbakala jongo ula stang ban yang sakilam ler bad ula persyang ban benshet ne pinkit ia ka pop halor uria ia ka pop ula stang ban kren lam ler ula pin perlong ia lade ubri ba hok bad ula persyang ban long peni iki briu ba udang ia da iki be pinpan ula kwa ban buria ka pop nangda ula rai ban penia hagane ka dur haga ju ka por ula ngop ha san tiliki
pop ka ba shirke persha ya ka hukum jongo bla bun sin ha ka jingem jongiru kane kalongka rukam karung ka pop hak po jongi haba ngistang ban kalat ya ka hukum jongo bla haba ngistang ban kalat ya ka jingi jongo bla haba ngistang ban ya palat ya ka pot ka ba uble ulabu ngi ngop shi ngop ha ka pop haba ngi ngop ha ka pop ngi kalat ya ka jingi du bla ha po jongi ngi pinkirki ban yada yalade ban yada yalade ngi kalat ya ka burom ublay ngi stang ban perkatang yalade bat kim kive kim don dorshu ha ka jingim jongi kumba u David ulale haba ula ngop ha ka pop kein kordorshu ya ka jingim jongi ve minta udang pinkirki ya ka jingim jongi tang kumno ban yada yalade na ka jingja burom de mangi ngilong ka daw ban pinja burom yalade nangda ngi persyang ban yada ya ka burom jongi habangi persyang ban yada ya ka burom jongi ngi penyap ikiwe ngi penjot ikiwe ngi pensaus ikiwe bad ngi kalalong ka daw jonga jingjot pinban ya ki ngasem jongiwe ngena ban yoi kum kini ki bru saudong jongi lese ban buri ya ka burom kaba laja lese kin talk kin kren lamler lese kin siu pisa ne ki pin bor ye ki wei ban les new ye ki wei baru kini ki kam kabayait saudong kalong ban yada ye ka burom jongi bon sin kane kalong ga jinglong jonga partai bar lemba kane ka kana shapanga jingim jongo David utrai ublai ukadau iyengiru upenken mau iyengiru ngiru ngidon haka ju kane ka jinglong bad ngidon kam ban gusiar ba nakaban pinchod ye jingim jongiwe nakaban pensausi ye kiwe nakaban penjaburam ye kiwe nakaban wanra iya ka jingsausi haki inga sem jongiwe don bon gi bru saudang jongi kilangi dao ba pensausi ye kiwe don gi bon gi bru namar ka jingkwan yala de palad ka wanra iya ka jingjod haka jingim jongiwe don bon gi inga senki jod leze u marjan ulakwan ya kalog jongu weipa ne ka weipa ka wanra ka jingso si pinban ton buon ki inga sem ki jod hakane ka dur kumbale David leze hadin bakilale kumkane ka pop kidang tuklar biang haka sukka sain jong kita ki inga sem ne ki marjan marpa ne ka kur ka jait baroka wei kane kalong ke jinglong pa bamatam kaba kakatinu belai kapengan mau yangi bangi haben khusiar bangi haben kiar na kaben wanra ya ke jing sosi ha ke jingim jongki wei bad ban lait luit na kane ka gospel kawanra hangi ya ke jubab ngide ban long bas ngevrit ngide ban long ka bas ngevrit kamen siam ngide ban long kiba aiti ya uble ban tre ha ke jingim jongi khabang ye kendu jinge kawe hadin kawe pat omde ka jingla jongi omde ka sap ka pong jongi omde ka bor jongi kan wanra ya ka jingjab ha ka jingim jongi henre kade ka jingya trelang jongi badu ble kaba uble utre jar jar klam da penpau khabar kum kini gisembai kabala he kabala san kumba u nongrep u bet kumba u nongrep u rep ubampa tip ka idea eye don ka jing tip eye hakano ka dur ki jingtung kispe kisan bat ki pinmi ya ki so henre tang ublay utip ngi don kam tang kawai ban le kalong ngide ban ya trelang bat ka saindur bat ka monjong oblay kanamba ngilaban se madanya ka babatam lemba ka jingya trelang jungoblay kane kalonga jingkwa jungoblay nangi banlong ki basizo ngide banlong ki bas ngeverit mensiam naka jingrit kami yakie ki baba kumbangi puzondro halar uni usumbai sinapa bad haba uble utrekam wat napadeng jongi ki bas ngimlong eye utrai un savanra ya ka babatam ya ka jingker ko naga benda ki weiru bangin long ki ba long ka daw bad ka
ling ka daw jang jingkerku ya ke wairu kumba le ya kumba long kini ki ding ko himmen ko para utrai udawa nangi bun ki ke bara u Jisu kot u veriangi ballong ki ba yatrelang bado u Jisu kot u veriangi ballong ki ba kela ka ba mod haba u David ula kela ka ba mod ula snautu ya ka jing tolot ka jing duna jangu hangda uble ula shindi yau lesi don bun ki briu kilas tang ba ha ka jingim jangki Henry ki pinkut no da ka jing sosi Henry u David ula stang ba Henry happadeng ka jingim ula le ki kam siniu Henry ula pinbano haba ula ya trelang bado ble Henry bun ki briu ki im barabor ha ka jing siniu ha ka ba pinram yalade Jisu kot uveringi tolong ki ba sngeverit mensiam tolong ki ba IT ya uble ben tre hapojongi kramba ulaban wan rabiang ya ka babatam wat ladang ilong ginompop wat lada ngilong ki baduna harukam pangin IT how Jisu ya ka jingim jongi ya ka jingim batalon jongi ya ka jingim bapo jongi ya ka jingim ba pensosi barabor ai ba unang yalam yangi shaka jingamen sashasin Jisu bi it kerku kardo yangi penslay yangi penkantang yangi kramba ngindup laban ya trelang batme bangindup laban sauto ya ka jinglong rik jongi day mame mela penlong yangi ke bakrau ya rap yangi ben yaine batme man ga kelip mat kalam sarong kalam ibain yano en ya ro ya utrai Jesus Christ amen Toin yang tongen plai ka jinget ka jungi nganget au lay pa badan hora nong ta ka beneng bat kinjo but how Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi yau bela puna men sim Bakhuid yau bela kana ka Maria teisuti yau bela shalebin Pontius Pilatus la sana arpana yau la ya la tep yau la hiasha ki baya ta Sngi ga balai la mipan ki baya ula kiu shabene ushang shakamon uplay pa batan bhor baro nang daw in wan pat ben bishari ki bayim bat ki baya nangit how min sim Bakhuid haka balang ka tolik Bakhuid haka jingya silo ki rikoid haka jingma iki pop haka jimmi pat ka do haka jingim bam chikut amen Laispa nyopunriu Laispa nyopunriu Shimen ba shimen sim O Jisu Christu trai ira amigo pa bajing ayu pukawan ilang ukau Chris they bantel yada kuljing tenju panlong Toya duai ko himen ko para baka jinkinia jonga ba jumpi kalong ba priang hun hau blay upa badon bor barra try priang jinkinia ni ti jumpi nakabata ka jiro uro makasteng ju kichimuntoy ngi ura ka balang ku ju baro ko wei top priang hun ko trai ya ke jing trawa jongi pada ka ba me pen kuit pen khantang yaki to ai ngi karpat bakin long ki ba penim yangi da Ïukharist utrai jangim amen
Utrai undon renka bat pim. Renka bat piro. Token tiu yalaki donut. Kintiu yaki shau try. Tongin aingu ya utrai ublay jangim. Kai shau hok bat kadei. Dashisha kalong kabashong hok bat kabade. Kadaiti jangi bat kajim penim yangi. Kamalla ka por bat kajaka banaingu yame. Ko kinrat ko pa bakhuid ko blay badan bor bat bam jikut. Namar wat lada mem don kam yaga jingero jangi. Pinban ka jing sngu jangi, kadehi ka jingai jame, namar ka jingero jangi, kimpinyar eye ya ka jing krau jame, Henrik yarap yangi, naga binda ka jim penim, lemba utrai jangi u Jisu Christ. But kumda, renka bat ki kin hun ruai jangi angel, ngiyaro yame, bat ni penbana da ka jing kamen. Bakhuid, utrai. Ko para hakanega por ka bakan tang tam tongina wanra yagi jingang nu changi baro kam tame katunga jim panchai jangene ge jim pule inang karpat ya Jisu ba unang yo unang pinsle yangi bandup light luit na baro kita ge jinglong ka persha ika saindur ke jangu balai hapo jangi haki inga sem jangi bangindup long ki kon ke bayai ya gelindi jangu Chris ban long ki bas ngeverit mensiam dashisha Melongo Bakhuid katrai katamay jong kajing koid barom. Namar katangi karpad yame to pen koid pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da kabapa ya umensiam jame kum ga jer halo jangi bakin karlalong yangi kamet bagasnam jangotrai jangi u Jisu Christ. Haka por baladino yahu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yahu badula ai halage senran u ong tu shim batobam na kane pi baro nemar kane kalong ka medjanga ya ka bainaiti na ka binda jumpim Haka juka rukam endala la yabam ula shimya ka kuri pada ka baingu biang yame ula ayaka halage senran u ong to shimba to dina kane pi baro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga binda jampi ba naga binda ki babun naga binda ka jimmap iki pop tale ya kane ban kan mau yangam Kusnam bakardor jangu Christ pen koid yagi mensiam hadim pen koid pen kia yagi bapangi bashitam bara yada yangi nau bamen Kajimaya jonka jinget Keep and down, yajing yap to make you try. Bagi plau, yakajing mi pajome. Adu bamendawa, adu.
namargata ngi ke bapen menda ya ka jingia ba ke jimi pa jungu ngi terwa hame go traya upu janga jingim ba dia ka kuri janga jim penim ngi dai nguai dem namal mela new yangi ke babit bania hakama jamme ban shakriya me da ka bas nge verit ngi karpadia me ba ngi ke bayo binda hakamet bagas namu kris ngin long ke bela pinyate lekawe da umen sim Bakhuid token mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte bato penjana yaka haka jingir rengat badulia upabako jangi ubil badu bishop jangi but baur ke lingdo but kirinium takan maulem roy ke himmen ke parashin rang bat kinde ki belayutia da ka bakarmen ga jimmi pat but ya baur ke bela klat na haka jingi sne jamme top diang yaki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi baro kam kar pango trai ya bar ki kinna ki bastang ya ki exam in da kasni bena kar ko kardo ya ki bar kabba ki yo ki jinkli kabba ki to ya ki exam bakin kin ma ba bakin light na kano ka jingting ki jinglit ki jingkuslai ki jimpa kar ko kardo ya ki bapang ki bashitam bar ngi kar pa dia me ba rengkat bat kamaria ti sati Bakhuid ka kami jogo bale u jasa Bakhuid kurim changa ki apostol Bakhuid Francis disease Bakhuid but baru ki Recoid ke bela pen swabha me pateng la pateng nilong ki babit ben yobin thalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pen don buram me da ukun jamme o Jisu Christ davu lembadu badhavu kanla hamayu blayu pa badan bor haga jingelong kawe jangum ensim Bakhuid barro kaburom bat ke jingero junom la junom amen kohimen ko parato ngin duwai naga binta bara ke jingdumu i duwai na binta bara ki bawan retreat na do binta kasngi ka bat ki bawan na kerleng ai ba ka jing don jonki ba ka jing shiminta ka retreat lang ka basizo om tang iki inga sem jonki bara ka bai Iduwairo naga binda ki bapangi bashitam iduwai kar pangro naga binda ki kinabaro balas bastang yak eksa minda kasngi bagabor Jisu nam pau haki kopa jongim uba bene kalong Bakhuid kerteng jome kanwan ke ima jome kalong kamon jome hakindo kumba habene toa yang minda ka jimbang jongi ka bahala kasngi patama pingi rengkang jongi kumbangi rungi ma pigeberes niu yangi padwatelam yangi shaga jimban shoy Henry top light ingi naga basiniu top light yang ingi karpat ko trai naga jing siniu baro haga jing spon jame to ai jing suk jing sign haga sngi jangi kramba daga jing arab ga jing sne jame ngi light baro bona ka pop bangin yo jing da naga jing jin jar baro kat bangi dang up kemi lendi aga jing karmen Bakhuid wat ga jing wan pa jung nong penim jangi o Jisu Christ namar ga jome kalong kaima Kajumi kabor bakaburam chinom la chinom Kotrai Jisu Christ meyo bela ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pede gi pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame pare ha ka jings bon jame to ai haka ya ka jingsuk bar ka jingat le kawai katkum ga mon jame mame uba im badawasensha junom la junom amen ka jingsuk kotrai kandon barabo renka bat pim rengkat bat piru dap da ka jingido Christ tangin yaingu markelia Ukun lang brodu bay, bekit ki property, dos ngaus yagi. Ukun lang brodu bay, bekit ki property, dos ngaus yagi.
Hakome yu kun lambrojun bale. Hakome bakit na ka pop janga parte. Sukito ke bala karcha ka jingawai jungu kun lambrot. Jisu ben gatang jingi ko Jisu lai loading ko Jisu na bahar ke jingi ke jing chitam jingi na baga jing pediang ya me hakari communion Bakhuid but communion in siam
Shindi pura yangi ko Jisu. Shindi pura yangi met par men siam. Baki ka sem jogi. Karko kardo yaki bapang ibashita. Ben goy ben kya yaki. Kibatia haki hospital. Kibatia hai. Kamjoro ko Jisu. Kam kar pang. Karko ya bahar ke kina. Pardon happening exam. Ay bakin dup laban thaw ay exam. Dup laban pass by exam jogi. Kanti pura me ke bahar ko Jisu daga bor jame. Daga jingi sneh jame. Daga jinga eg jame. Ay baga jingi sneh jame ko Jisu na suti. Aga donor haga men siam jogi vai pai vai menda. Jisu vai isne yangi ta yangi ben goy ben kya yangi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Garko try, ben slay ko try, ben gandang ko try. Ay baga boja mena ben yar halo changi. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, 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 hallelujah. Jisu, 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 Jisu. Tog in the way. To ai ngi karpat ko blei badan bor baro ba kat ba ngi pediang ya ga jinga e da ka ba me ai hangi ya ga jingim batimai ngin snow karau barabor ha ga jingais buon jame dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat pim Renga bat shir. blei badan bor baro in karkoyapi uppa barukon padumen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubur bha jung utrai da ga jingim ka jampim Jisu. Bar laispa arpuar. Laispa arpuar. Nganyai budya mitrai tuya lamyaga. Ngayos yosuri chomre meyai kodyaga. Sim Bakhuid. Kumbara manikong kumsimuta para po shalom. Amen. En je rooi draadjes te Christ. Shalom.